Katto katne ki khynnah samla jong ka shnong 11 bad 12 Mer Mawsmai ki la shah tied bad shah dung da ki bilor kiad ha ki briew kiba ju khrong pisa syndicate jong ka jylla Assam ha khrum jingkieng Jorabat, haduh ba ki la mynsaw bad mong ka dur khmat na ka jingshah shoh kaba mih ha katei ka jaka. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 2 tarik mynta u bnai, ha ka por kumba 10 baje eiei, ha kaba ki briew jong ka syndicate Assam ki la bat ïa kawei ka kali ba shong kitei ki khynnah samla kiba thmu ban leit phai sha la ïing bad sei beit shabar, da kaba shoh bad tied ïa ki da ki bilor kiad bad dung ruh ha ki bynta jong ka kpoh. Halor katei ka jingjia, na ka liang ka shnong Mawsmai 11 Mer, ha ka jingïalam u Rangbah Shnong u Bah Petrus Shakwa, ha ka jingdon lang ki dkhot ka FKJGP Byrnihat Circle, mynta ka sngi ki la lum kyrkieh da ka jingïalang ha Jorabat, hajan ka khyrdop jong kitei ki syndicate ka Assam, ba shait pahara lang ruh da ki pulit jong ka Jorabat, ban dawa ba dei ban weng noh mardor na katei ka jaka, namar ka dei ka bynta jong u pud u sam ka jylla Meghalaya. Namar katei ka jaka ka dei ka jaka kaba ju mih ki jingkulmar man la ka por, kaba long ruh ka jingsyier ïa ka leit ka wan ki paidbah. ये क्या हुआ? क्या, किस लिए मारा? यार, बोतल से मारा है वो लोग। हम लोग आया था, फिर कहे तो वो लोग बोलते ये आसाम है, तुम क्या करेगा बोल के बोला है वो लोग। हम लोग का मेघालय में, हम लोग यहाँ का आदमी है, हम लोग को यहाँ पे सेफ नहीं है हम लोग। हाँ। हम लोग, वो लोग कहाँ पे, ऐसा नहीं है। वो देखो, मेरा दोस्त का देखो, मुख से फाट के देखो ना, बियर बोतल से मारा है। वो देखो, उसका देखो, मेरा दोस्त का उधर देखो। ये मारा, पुलिस का आदमी मारा है ना, कौन मारा? पुलिस का आदमी मारा है। पुलिस का आदमी। पुलिस का आदमी मारा है। हाँ। पुलिस का साथी था, लेकिन पुलिस का आदमी नहीं है। लेकिन मारा, लेकिन जो पुलिस का साथ में था ना, वो भी इधर में मारा है। अच्छा। कौन है वो पता नहीं, लेकिन पुलिस का आदमी नहीं था, लेकिन डायरेक्ट उधर में इसमें वो बोतल इधर में ड्यूटी देता है लोग, लगा दिया पूरा। हाँ, हाँ। Mawsmai Jorabat. Te ha kata ba ka. Te halor kane ka jingjia kaba mynta sngi ha ka 2 tarik, ha ka por miet 2 baje, kane ka jingjia na ka bynta ka syndicate ka buh ni kam. Te ngi mynta na ka dorbar shnong ngi la ïa rai ba ngin ai noh ka jingthoh sha u DC khnang ban don ka safety na ka bynta jong ngi bad ba kin ai duty ïa ki pulit ban ïarap bad ban pynmih ïa kine ki nongpynïaid bym tang. Em, ka jingsngew jong nga te kumta ka tang ka jingsngew mo, namar ba don pyndik kumne te ka kyrpad te ba kin wan shuh. Te ba u DC jong ka Ri Bhoi District bad jong ka Kamjong District ka kin ïa pynbeit ka kin ïa pynbeit bad ka kin ai duty ka kin pulit ruh nang ba kin ban don ka jingsuk jingsaiñ ha khamtam ha border jong ngi halor jong ngi ki na kiba ïa mih.